Kinoi kai skol ke East Jant Hills District ke Jela Meghalaya ki lapan pau ke jing persya ya ke jing temu ke sorkar ban pentrai kam ya ke UBI attendance app lani ke apps ke ban bo jing ken ya ke jingwan kinoi kai skol da ke pekentaj ban leche ki program a jing kai ke lapan bet da ke district mission coordinator DMC ke balong kat kum ke jing betha jang deputy commissioner na duk ar pendri trik jelio hadu ke ar pratrik jelio arjar pulai Kini ginoi kaya ke Jant Hills Lower Primary School Teachers Association Cleariat Unit Pat Meghalaya SSA Association East Jant Hills District Unit kila pentepru bakin syam ya kasin jam banyak ki persya da ka balet chong kalan mangor hakmat ka Office Deputy Commissioner jog East Jant Hills District hadian ka syuti siteng senam ban persya bat dawa pensanget trekam ya ketika app ke MSSAS lingbau ba Aristotle Rembai Presiden kala kentu ya kinoi kai ban omlet ya syam benta sa ketika training program ke belapen bet da ka DMC naduk Trik jelio do arpo pratrik jelio namar kum ka association kala dep ban IT da city nadu ka khat khandai trik jelio ban penpau ya ka jing persya ka bajur ban pentrai kam ya ka nega app ngi nakaliang jungi ki atli ki seng ngi penram jor ya ka nega jingle jong ka office jong district mission coordinator da ka jing pha jong ka office jong deputy commissioner East Jant Hills District ban penlong ya ka training hakung ka nega por ba paro ki school ki penlong ya ka half yearly exam Pi kajing kali ka ba mi menta ba kajing patha na kaliang jong office ka long ba nile training kata ka por kilabo na do shipau beje sheneng ti kajing kali ka ba mi menta ka long ba kinong hikai kin lecture school ban conduct ya ka exam ne kin sngap ya ka ne ka order ka ba mi na ka office jong district mission coordinator lang ba kajing patha jong ka office jong deputy commissioner ban le atten ya kin ki training pi hang ne ka pau shai ba kini ki artli ki office na dok office jong district mission coordinator but office jong deputy commissioner East Jant Hills district ki klem perkhat ya ki jing ki ba ki khna school kin ya kendo ande ki shu perkhat bet ba kumno ban pentre kam yo ni UB attendant apps kani ka long ka ka ba na kaliang jongi ki seng jong kino hikai ngis ngau ba ngimla ban pediam te mentakas ni na kaliang jongi ngi kwa ban pha ya ka Kero kapasya siya paro kinong hikai kipahikai haki school government aided but ki SSA ba kumbang ilabo da kaching tho haka khandai trik jong ubnai June kaba nakaliang jongi ngila persya jor ya kaching petrai kam yo new apps but kumjoro ngila kerpat ya office jong deputy commissioner ban pensange no si sendon te ngi pha ya kubor kapasya sipi ba ngim dai ban le yeshim benta hakini ki training kiba nakaliang jong ka office jong district mission coordinator perkumjor ka office jong deputy commissioner East Jant Hills ki perlong nado ka arphon trik hado ka arpho pratrik jong menta ubnai ban nakaliang jong niru ngimbansi banshim ya karai ka pateng balada nakaliang jong ka office jong deputy commissioner East Jant Hills udang peteng ban ya shakmat ban pentrekam yo new UP attendant apps nakaliang jongi hadin bala akut ka half-yearly exam jong ki khna ngimbansi ban shim da kirai ki pateng wat ban penlong da ki program jingeki ki bangin lech som kalai mongor hangtai hakmar office jong deputy commissioner East Jant Hills ban dawa na uba unweng mardor ban pentrekam ya uneu UB attendant apps